Te paralok, kane da man ko kam ka jingpyntip ïa phi. Wa bor lehse bor te em ka jingkylli ha phi samen mo. Wa i leh ym poi de i, lane i leh ym wan notification de la ka channel MCE. Te mynta ïoh khana ïa phi wa ne i daw. Te ki daw hi u khana ïa phi wa neibhah wa u director jong i te por u sdang ïa tu ka story, neibhah wa ym chait u, em ka jingshitom jong u, shimet jong u. Te hadien itu, stia tia mut i u da sngew da hoi u mlum mla, te mut i u continue ïa tu ka video jong i. Te ïoh i khubor ko wa sngewsih, ko wa sngew dung bha mynsiem jong i, nei daw wa khlad u pa jong ka Sony, tu Sanpun jong i. Te i kam ki member jong ka team MCE, te da ïa snoh kti lang ïa u ki, da ïa rap lang ïa u ki, da ïa leh sngewsih ïa u ki, da ïa rwai lem ïa u bynta jong ki. Te hadien tu, hadien shi taïew ar taïew, katto i kam ki team, kam man kam ka team jong i. Te em sngewbha bang i u shoot i ki video du shi taïew ar taïew. Te hadien nei te wan, te nga jan waroh na phi la, da tip ïa phi wa em kane ka election mo. Ka mong shisien san snem te da em bai ïa ka. Te u director i leh to wa da em u candidate u mih pun na chnong jong ki, te u leh da snoh kti lang u ki, te da kreh lang hi u ki. Te boi kam te wan, u leh em hi ruh ong da chait da tram ngan tang leh ruh ïap u ni bynta te. Te hadien wan da dep kane ka election leh, te da ïa sdang ïa klam para member sa. Te ïa man shi bha leh kam tu ong ki, ong boi em interest ïa ki mo, ne hino hino bynta. Te ntip ïa sa i leh, kam ong ki daw i leh, em ruh khana ki dok ate te ong, nei te i daw, nei te i daw. Te i leh tip de re, te katto te u sdang ba i da ki win story, te mo u sñiaw pher phi ïa kane ka story wa da dep. Boi i la da dang ïoh lad i, boi continue biang kan leh, te boi te chin bru ni da ki win leh, mo u sñiaw pher phi te. Te katto te kam ong i na ka liang jong ka team, u kret doh ïap i ne bynta jong phi ki paralok. Te kawi paralok wa ïoh phylla phi wa u batai da i shaphang ka team MCE jong i, shaphang jong director jong i. Te hor sñiaw pher phi u khana i phi jingjia jong u. Te u director jong i wa da chitom u mlum mla la ar bnai lai bnai katto, wa chitom kane ka jong u jong u mla di tang kulam. Ite te ïoh phi wa ïeng batai da u bok wa nga. Te hor sñiaw pher phi paralok ite la da i leh, da man ba i chipiu chitiem jong i, kat ki wa ïoh i te da klam hi i kamto. Te hor sñiaw pher phi ïoh wa mynta u batai kat kam i jingchem jong u da u hi. Te paralok, kwah o iwi pa iwi na phi, o bok phi ïa u director jong i, hei jingrwai mo, khnang ïa u smat chait. Te ka dang pu chait u tman te u ophin u ngat sa u lo ïap u pynmih kate ka video, khnang wa kane ka channel leh ïa u active biang ko diwi. Te paralok kawi hi kwah i u support phi i, kam u support phi i, li por shi por, man sdang du bok nga leh, ïa u te u support phi. Ngan ong nang. Te stay tuned guys. Te wa pun step ban kawi leh da mih biang ka video jong i kam u jong mih. Dei wi por shi por. Khublei shibun. Khublei shibun.